ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ko singam beach aqua na molai moro hakajing dap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One bantiet ya kakali Datsun Ready Go bathamai kabas kem bat bidor. Hadian nyobat prabenai bo MLA Joko Nongstoiñ konstituensi ubah Macmillan bersat ringkat lang bagi ofisar Tnat Pynroi sor ka sorkar jela kilahir jurep ya gayo Nongstoiñ haka sautrik unai wieng arjar arpo nakaliang ubah Macmillan ulayatho bakat Tnat kala dep Mang ya ka Pisa nakabenta ban Pynbna bat ban Pynitynnad susyo ya gayo Nongstoiñ kabala syai ben pros kata ubah Macmillan ula Pynbna kan ye hadian ke jinglet jurep yang ya gayo Nongstoiñ menta kasngi ringkat ke jingran lang uastan executive engineer Tnat Pynroi sor ubah arkurba ubah EPCM SIM kahima Nongstoiñ lem bat ki ofisar na po ka office USIM kahima Nongstoiñ bat kiwe-kiwe. Komen panagaliang ke hima Nongstoiñ ila kami kum pak mak di bala trai ni badi phai ro dai tanya ke yo bat ki an ki ru ke hima ro dengan tip pe ite irang pak batis tu te tang ke we ang pe tin ai ba ulung do jong yu yo ke mat ke ya ke japing ke pia bat tam ka mensim kanerap ini kai pak kublik no bi khat jo ga pai ku si nhiều bên này phạm này mình xoay lawan ban jure ban page ya ka Nongstoiñ dekat barki official ka urban department na taban ban phai ni footpath pok ni gayo kan kumbang itep ka Nongstoiñ ni gayo kala rimtam hari kasi kade ka pringja jong ka phai ka dong ka jumi tetang ngim la ban Pynitynnad ni gayo kan kta ya ka yo ka kor jong ka bun balang te nengkong ngas ku ban ku ya ka urban department ka ba new benai phạm này mình xoay lawan ban jure mentala sanction la de valor si kontraktor bat hapo ki sisi asni layu iya ka kaman sedang no bateri anta ki jiban bahaya ki yo dan nagaling ngajonga ngasno ban ai kublai ki pai ba Nongstoiñ ka jing sania ka bagi ayanga ban mi bujili ban yalam ya ka Nongstoiñ na ka jinglong ka ba menshwa bat ka jinglong ka ba menta hapo asnem steng ni la pasang ban iya ki kam ka production ngong ba to ai ba kam kan kam jam ban ya ka ktien hadin si benai dengan job election ka jingkeli ka bankong yang agi ong ba ulung do jo ki Nongstoiñ udai wemeli la ayu ya ki Nongstoiñ tang hapo si benai bang la job election hanai ya kita ki jingkeli ngin pasang ban penjubab na ka wei ka benai si wei pat benai na ka wei ka snem si ka wei pat ka snem bangin jubab ya kita ki jingkeli ba ki pai ba ki tang kita ki tim ngam don bun ngas ka benai ku boleh yu sim bang ba yu ki Nongstoiñ yu sim khna di no trei jo ka office yu sim Nongstoiñ ngam ngai wei ni ki biadon lang po ka sensia ka kada juga hima ngalong no mikmat ngadon ka jingkit kri 4% ban penbaha ya ka yo ka kot ya ka yo ka hat joka Nongstoiñ ai kublai ku yo executive assistant executive engineer joka urban department executive engineer joka urban department ka department hi po ka wei ka sim khia sumut do new benai men swa umpai pa khat tala ulong te adu ba ka jingkeli kami babalai ba ki post na menshwa ngim jui de skim sorka ban penhai ke Nongstoiñ hakas ne ko ban kom ban si ngong ban le na ka skim jo wa meleu na kata chief minister gua da ban skim ban penhai kini mentang la yo sanction na ka urban department bat kakam sa stang sa side na sikman
besibun besi hajangu Pynbna jangan Nongstoiñ bagi action ya.